hatu pikwa pantim pikwa ban small thu ne pikwa ro ban san ka jingkhang ka ple ya phi wan cha ka potna Bible school ka bahan ru panai ha ka tien khasi bat ka jinghi kai ka bapaka na ka tien ublei phil small thu kham jiliu bat phil long ru ki nong pen small thu ekiwei Yaki form laban yo na Pottenet Prayer Center. Kasmi bakhat do ban priang yaki form kalong hakalai po tarek u Oktober 2024. Nagabenta ka jingtep ka bakambnya pilaban phone hakini ki number nyo not san ar sao not san pra. Lani khandai not pra khandai not iwe nyo pra sao not. Lani pilaban wan saka Pottenet Prayer Center kebadan ha opo nang thmai nong krim. Dap dak jing sngo yo blaze isien ne kapor ka menta managaliang ju ka Pottenet ngi dan biang man pen sngo yo phi yang ne jing pla shemen sim na ibashisha. Ngi ne snap ik e bo blay le ka jim jo ne ka khon ba ngai baga jing pla jong ka ne ka khon ka jo blay kan long shisha ka jing kar khu kan long shisha ka jing ai men sim ya phi I we baro ki ba snap bat ki ba shah skor ya ka ne ka jing pla ka ne ka por menta tu ngi snap ayuba ka ne ka khon jo blay ka dan ban ong ha ka ne ka por menta Ingkong ang soban penpau ka jing suo yo blay ya ka ba blay la long rekat ka jing im ka jonga ba traim shim ino ka jing im ka jonga do ka ne ka klip mat ka ba menta ka ba ngayo ban pla ya la de la benta ka jing le bha ka jong trai ngai ngoro ka Pottenet ka ba ai yang akalat mangan yo ban pla ya ka jing le bha ka jong blay ka jing im jonga ka ne ka por wan ban pla ka jing im ka jonga ka ai ka ba jisu la le bha ka jing im ka jonga na do dang ret ka jing im ka jonga kam shim ladan ka jing suk kam shim ladan ka jing sobha kam shim ladan ka jing kurkhu ka jing im ka jonga ngas ngo ngai yat be tang ka them ka sengeu ka jing yap re jisu ngas ngo don ren kat bat nga wala ngai yat ka ta them ka jing yap ke banga ngam shim la yo jing suk ngam shim la yo jing suk na do dang ret ngala rai ban shim ya la ka jong ka jing im hen rai ublei upalai ka jing im ka jonga anda bang la yat kum to Shiki khatway khat a khat lai snam to ka jing im ka jonga ka wan biang kita ka jing e ka jing le ka jing so si na so kumba chu yap no bang sngo bang an shim no e ka jing im na de ka don ka jing suk reng im shim na yo jing suk reng awat ka jing suk ka perthai awat ka jing suk ka perthai reng ka ta ka jing suk ka perthai ro ngam shim la shem reng ka nang wan ka jing e nang ye dang ye e adu ba ka ta ka jing im ka jonga ngasngo ka bang an chu yap no Bat haduk kata bang alaya kenduk ro ya ta ilok jonga yandai ita ilok jonga ro ila ino yang im shimla ya don ringkat ba ka jing im ka jonga dai ila ino yang ngasngo kumba mdan shu ba e yang ngasngo kayeng ka sem kum don shu ba e jonga nama ngala kompes ngosi ya kayeng ka sem ngala pes ngosi u blai ngasom don shu ba e ya ka jing im ka jonga dai ngai ngo yu blai bo blai udang e yang ngwal lang ampa shimla sngo thu ya ka jing e ka jong jisu Andai ujisu uyai dan bat kacing em ka jonga uyai dan ringkat bat kacing em ka jonga uyai yat bat kacing em ka jonga man la kasni te ka yat kasni ki por bala ino ita ilo jonga asau kacing em ka jonga kala long ka batli bat ka busuda ngalamot ban shimi kacing em la dero kamar kacing em ka jonga ngasom don shu mano balha ban pentengan nga don shu mano bala ban yarap yang ngalale klumar bat kata ke depression ru kala ban yang adu kata ngalale klumar kacing em la de ngam tip ka bam ngam tip ka di ngam tip ki ki jingle badan kami yang aman kasni te ngala shutia ngala shushang ngam tip ka bam ngam tip shu ki ru ngala shutia ngala shushang kata kacing em ka jonga kala long ka ba wal sadu kata kelalong kata keba sniu du kata ngasngo bam don shu kalat reha ko wei kasngi kat bangadang shong kata ka hayeng jonga ngasong ala kumpet ya ka mo ublehi upha ban pet ya ka Pottenet ngala yi ya ka jingkren jong impostor bat kata ka jingkren jong impostor kala kata yang adu kata walam dan ba e je phi wala te ki wei ki ben wala ki wei ki no andre ka ang shu jisu te ngala hang tanga shong ka ang shu jisu bat ngala ka ang yu jisu ba jisu las ngawi ka jing yam ka jing khat ka pa jong ang ta ula pen kendu ro ki wei pat ki shakri ki jong blai ki banga nga yeshem re hapor banga mut ban
lek ban phat duai na benta ka jing em ka chonga ngamut ban lek ban phat duai na benta ka yeng ka sem ka chonga ngamut ban lek ban phat duai ba ka yeng ka sem ka chonga kan ya long biang ka wei kan ya teli biang ka wei ka yeng ka sem ka chonga ba ka yeng ilok chonga henrei habang lek jak ta ka jak ka duai ublei shim la sha yang abangan plak syakri jong blei ban ong ban duai na benta ka yeng ka sem ka jonga ban yo e ka jing suk henrei ka tien ka bami nak sentur jonga syakri jong blei ka ong pan ban ba try lang adan hang no ngan syakri ya me try lang adan hang no ngan yaro e ka kerteng jong me try pas kam yang abangan la ban yalap e ka gospel ka jong blei haman la bang jam ki kejat kelapin kuslai mo e ka mesem jonga try kum no haba menne ngalet ngan phat duai da ka wei ka jing duai henrei habang ngalet yang to ja ka duai ngaduai da ka wei ka jing duai ban nga phat duai da ka wei ka jing duai klalong ka e ka ba pen khi ka do no de ka men siam jonga ngawan hayeng nang ta ka jak ka syakri bo men siam la pendap yang ngalak kemen ngalak ngoban rei kita ka jing ka jing ele ka ba wan na ka yeng ka sem ka jonga kita ka jing syakren ben kita ka jing syak nyau ben ka pen ketang ye ka do no de ka men siam ka jonga habang abot si syayu try ring ai ngo yo blay bo blay mchu ino yang au pen saj bor yang malabang ang jam ki kejat u ai men siam yang awalang las ngo sing las ngo ketang las ngo diau henre ka ktien ka jong blay ka bangang yo sngo man ka por ka ktien ka jong blay ka bangang yo i man ka por ngapet ngapule ka ktien ka jong blay ka ai men siam yang ka ai bor yang bangala ban yang kan ha ka jing e ka jong try te nang ta kiyai kisngi ki por ngai lai chiki syakri man ki por ngam ju ino e ka jing syakri te ngala yu i pau ru ngila yu i pau kat bang anang song kata ka jing duai kata jing yu i pau jonga ka long ba kat bang anang yai kata ka linting ngala poi kata ka wei ka jing khawai ba kata ka jing khawai ka long ka ba he hadu kata ba la don ta wei breu ba phanai ba hang ta breu ba i he ba be i dan bor hadu kata ula pej kata ka jaka khawai anda bala pej kata ka jaka khawai ngapej kata ka jaka khawai ya ki bahayeng hasem jonga ngam shim lai i ya ki pramajan jonga ngam shim lai i ya ka snong ya ka thau jonga ngam shim lai i ngai i betang da ki wei ki ba phla an re ha banga phai sa kata ka wei ka snong tenga yu i kata ka snong ka kenca jar bha ka bam don manoru ka kenca du kata ka long dum hadu kata tenga ang try ke e kin kane ka ba me pen i pau yang jisu ang ba ka snong ka thau ka jong phi ka ri ka jai ber jong phi kadang ka ka jing dum namar ba ki syakri yu blai tang dak sentur kim shimla syakri yang da ka do no da ka mesem baro tenang ta anda bangala de phat duai syakri jong blai ngala ong hi ban le phat duai biang na benta ka yeng ka sem ka jonga bakin mat ka jing e ka jong blai bakin e yu blai adu kata enrei kata ka jing duai ka jonga ka kam shim lawan na kata ka sentur jonga por bang le phat duai e syakri jong blai nga ong bet ba try yarap yang abangan la ban yang ban yalap ka gospel ka jong me malaba jam ki kejat kumba melapen em yang kumba melapen em yang ngai men pen em lang ki wei ru leng ba ka jing phla ka jonga kumba me mela i yang ngai men i lang ki wei ru kumba me mela i yang te hang ta ka jing em ka jonga ngala phat duai yang ta hang ta ru kat bang dang duai jisu la pen i pau yang ya kata ka khat ka long ka ba phanai hadu kata ba kata ka khat ka long bating shanya du kata ngali i to breu ba shang ha ta ka khat uba phanai du kata ngam shim la i ka dor ngam shim la i ka dor jong u ndrai nge shu i kata ka jing ting shan jong u ban ngai i ru ya ta ka get ka balanang ple bat ngai i ru ya kata ka baji ka la ya stat hadu kata ang try ki e kine ong la de ya phi ban ya jan shu blai na du ka dono da mesin ma ka jingwan ka jonga kala hajan e hadu kata kalalong hat mir sa stang de ki minute bat ki kenta ka jingwan ka jong ijisu ngala khnyo ong tang ngala duai yang tabat ublay ula penjai ka do no mesim jonga ula ai bangan duai kita ki bre ki ba syakri ublay tang da karmiang sento jong ki ngala duai kita ki bre ki bampat laj ki jing syate sya khum hau saitan ngala duai kita ki bre ki ba nga yo i kata ka jing i pa ba kidang bam kini ka jing bam ki basniu ala duai ngong try to pen em se try kata ka jing em ka jongi komba me pen em ya ka jing em ka jonga te ka ni ka singi kan tulang i phi ba
wala pia ya kanu kanu ka jing e wala pia ya kanu kanu ka jing yele wala pisngau ko ban yap dan syuk mano ban pelaj e pin re u jisu udan ban pelaj e pi ko baula e yang to e u jisu to wat u jisu te pen syam yu ko ba ka tien ka jong blai kini ki bla shakri u blai wala ki ya deng ka jing tenju ngala ya chibun ki jing tenju wala ki ya chibun ki jing tenju un re to te ba blai udan ngaya chibun ki jing tenju ki bangas ngau ko bangam la syu ban sha ngalamot ban penyahap ya lade lai sian hendrai ublai upelaj yang namar kita kejing ele ki baban yang ublai waban pelaj yang ublai ura yang anak kita kejing ya bar upen em yang te komba upen em yang ngai upen em lang ya piru ublai isen ublai ubadan kabor ban pelaj yang ladangi terang isliang yu ublai upen syai boring te tangkini kejing pla na benta keburom ke jong amen ngai fili odiang jingir kulan bagi jing pla jong ibasisha banga songo yo blai bo nang karku shu ye piro pinang ya hagalenti ke jong trai banga ngai pinang ya skor ke tin jong blai pinang snap ye ke tin ke jong blai banga ngo sha yo blai balang baga ne ke jishakri jong ka potnet ya ke tin ka bangin pen songo na ni pleng ke de ke tin ka balong jing karku ye ki babon ke tin ke jong blai ka no mi no khlem ka bor ong ke tin ke jong blai shisha ke tin ke jong blai ka la pen kala ya i bashisha banga ngai unang pen kala shu ye ki babon de haba blai ukran ngingai unang kta ba unang penkendo iki babon nai kershan ngi ha ke jing dwai ki jong fi kata ka long ke jing kerpat ke jonga na ka liang ke jong i kom kam ministry wa juklet yangi ha ke jing dwai ke jong fi ngidan kam ke jing kershan ke jong fi nang yai dwai na kam ta jong i bangin nang la ban shakri bangin nang la ban ai ka ktien bangin nang la ban pen sngow ya gospel ke jong Jesus Christ ya ka gospel ya ka good news ya ka khubor ka babha chang ni ka prathai ken ke ba don tang ki khubor ki basni sudah ngai utrai nang karku ye phi bangin dwai ngi ka por manta don na preng jong fir ki biya ya pen ki jing ki jing jenjar ki don na preng jong fi ki biya ya pen ki jing kendo ki baharu kom ke jing ke jong fi le siam dan batip dei tang ma phi ma mat ba kendo dei tang ma phi ken ba sngo tho ba phi phong ya ta ki juti ki bathar kita ki prek phi tang ma phi sngo tho ya kata bangangai bo try udan man le shibon ki kamba nam ta ka jing ke jong fi bangai ni dwai ni ka por ka manta bo try un kta un pen kendo un pen pai ya kanika jingem ke jongpi na kanika jingyam bon un pen kala sha ke jingr khe ke jing sosi sha ke jing command ke jing kordit sha ke jing suk bangangai u tra un pen thamai ke jingem ke jongfi un aru ya ka lawai ke pranai nam ta jongfi un aru ya ka ta ke jing command ke na ka benta jongfi kan ma ba ka prathai kampat kot ke jingem jongfi kampat kot la da fidan ha ke jing kan ma bu tra udan shibon ki ke ban le ha ke jing ke jongfi kidan shibon ki kamba bo blai un le ta da expect ya kamba ke jong blai malaksni ke ai video men le ke dei tangon shumani bi u ban karkhu bi u ban mane ban yaro e ke kerteng ke jong man la kasngi in de dwai ke ni ke por ke mentah pang stom fidan jing le ke jing jongfi da fidan ke jing pang bu ya ke ti ta ke jaka ke stom bo ngai bo try un le ki kamba fi ya lam pagi them ke sungiu ke jingyap kanom ja ka basniu fi ngai bo try un pelat api na bakum kata ngin dwai ni ka por mentah try ni ka por ngawan ka teng ke jama u jisu bangadawan man yele persha ni ke bor jing dum ke bor baman ke bete ba khom ke jim jing ni ke khon bagi ni ke khon kin yo jing pelat do mentah ke ski kin da yo ko kan ra try ya kata ka jing pen themai hallelujah ki jing ba ki don kita kin let na but try ba ki don ru kan kanam la shaman shong khli ke jongki henry baro kata kan haki kijat jongki baken yo roi haki kijat jongki haga gerteng ke jong Jesus Christ unong penem hallelujah ada dua yang kerku fi yo khia fi yo khlan kanon ke jing pang ka badan ka mat jongpi kan kanam la shu ban te ban khom ya fi ba kan ke jing pang kanam la shu kan ban men sao ya fi na bala ra jing sneu ya fi kan ke jing pang ka dei na ka ban ta ke jing ba balang ba kan fi snap ya ke tien jong lem bagani pi pai shu blai bagani ke jingpang ka dei na ka benta ka jingpenem pangai ngo yo blai ba lem bagani ke jingpang pi o khia menta ba pi o mat sunan yo nong pen khia yo tau ba it ke jim ke jong pi bangai ngo bo try open khia fi ngai ngo bo try u loi u lao ya ka jing te jing khom bo try hi u la ai ya ka jing em ka ba thamai ka met ka ba koi ka ba khia ba ka man sim ka ba command ka ha u hallelujah ngi ai ngo yo try pula le ki kamba ke jim jong fi hallelujah fi lolong ba lai lui nam ta ski sedang man shakri u try sedang man ai lut ya ka 100% ke jong fi ya ka shispa na shispa ha u try nga duai nga ka khoi fi ha ka teng ke jong jisu nong penem amen but amen ngai try nong ka khoi fi nong ai bor fi try nong pen sle fi man lagas ngi hado ba un wan ma ukan un panan kam ya fi ru wan pai dien
nang ye shakri utra hado kasngi ba fi asno ge jing riyo ge jing turoi jong agal rang ba tra ngker khu fi ko blai shibon amen ngi sngo kemen ban bentip ya pi baka potnet kan pelong ye ge jing sang ya lap halau so tun haka sao san riyo tarik jong benai November haka jing isya ngi plan da kabarit kum ka street meeting henrei ublei ula play ya ka lat ka ba kham he ya ka ba ngida sngu irang ba snong haba ngila panjing bit na ila ais no ningi da ka madan ka ba he ba ka ta ga dei halau so ton block tu ka jaka jong iba Michelle Wankar ngida sngu iba Michelle ru ila ais sngu ba ga jaka ga jong ya ka bangin pelong ya ka ke healing service haka sa san ban riu benai November in pelong ini ke jeseng tang haka por san ba je janmiet baro lightly ni sngi berngangai kadon ka kamba ke jong blai haka ke jeseng wan ya lam ki bapang ki sitom in duai kerpang nam ta jong pi ki bisha te ki bisha khom haka bor jong soitan kadon ka bor jong blai ban pelaj pi adi ki bahieng ki basem ki jong pi ngai kadon ka jinkman ha ka snong lau soton ni khot sngo bahaya fi ki bayok sngo ya kan ke jing pentip kam da dei tang na snong lau soton ne na jan sor ne khap sor pila banyawan lang ha kita ke jing sangi khot sngo bahaya fi ngilap pen kre ya ke jasang yalap sao san real how benai November arajar arfuar dei tangi khot sngo bahaya fi ngi pediang sngo bahaya fi ngangai kan don shaki kamba ya ka blai unle aga gm ke jong fi one da ka donut ka badwai one da ka men sim joga jing pen kre shaki ni ke jeseng fin mat ya ki kamba one da ka jing kmilanti u blai unle shibon ki kam ki pala haga gm ke jong fi blai ka khu fi ni kmilanti ben ye kendu ya fi kmilanti ben ye fi ha kita gi sngi ha kita gi tarik ha ga gi snong sao san real menai November Blame ke kuya fi ngin second do akita gisngi kublai shibon amen